ngababan siyong Agni kasngila se bun gibriyo ki yang lain na vinta jimpla pop en rengala persamban yo ki lindo kalam yo te dan tang don way lindo te in sayaisha badanga karpadi pi ban phai ki kun jon pi ban long lindo nambangin don bun ki lindo te pilavan pharo ki kun jon bi shaka seng jongi amma sabasuru tingin sayo bun ki nongyala na padeng jongi ban yarap ya ki kamin siam jombi kam bun mut te pide ban kershani ka seng jongi amma sabas haleluya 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 amar kane ka dengo por ban phai ki kon kane ka dengo por ki kon jongi ki disen ki perkat ya ka seng ayu kin late ban long father te pila ban phai ki hangiru la david hon ki kon shinrang ki bakwa man late long father te phai ki shaka seng MSFS Jonga Guwahati province haleluya haleluya ko himen ko para mindagasngi ngakwa ban puson kindiat halor kawai ka pang ka ba kongzan ngala kwa ban puson laslem ha henre kane ka longa por ka ba biang tam bangin puson halor kane ka pang but kam dame ha kane ka ayom lend ngidon kam ban puson janai halor kane ka pang kata ka pang ka longa jingdumu jongu Jesu ban seng ya ka yu kirish bakuid lese bon sin bi puson halor ka yu kirish bakuid henre minda kasngi ngakwa ban pinwandur ya ka yu kirish bakuid nadu ka donur jongu Jesu nadu ka jimmur jongu Jesu tangi persham ban sautu ya ka jimmur jongu Jesu ban seng ya ka Eucharist bakoi namar bale don bon gi buriu ki ya taini ya namar ngi im hapadeng bon gi kristan don gi himmen ki para lesi naka na bon gi kin hun ki ong hana bale ki katolik ngi perlong ya ka Eucharist bakoi man gasngi habau Jesu ula pelai lud ya ka perte pelai lud ya ki buriu da kawe ka jingkinia kaba ula perlong hawulum Calvary kalangka badai ujisu ula pelait im yangi da kawe ka jingkinia halrulum Calvary henre kae ka bangide ban sautu minda khatto don ne em ka jingya de badun kane ka jingkinia kaba ujisu ula perlong hawulum Calvary Hato don jingya dene yem ya ka Eucharist bakoy kabang ipenmenda man kasngi ha ka duwan ka dupat ha man ki yemane hato don jingya dene yem ban sauto ya kane ngi don kam ban puson halor ka jimpen kre yaw Jesu ban shayap halor ka dempana hallelujah hallelujah ngi don kam ban sauto kai ka jingmur jangu Jesu habaula lumlang ya ki apostol baro kadarngot ha ka kamarane balay Jesu ula penkre komne but ban sauto ya kane ngakwa ban yalam ya pisha ka kitab Exodus nangda ngakwa ban yalam ya piru shaka gospel jongo Marcus ha ka gospel jongo Matthew ha ka gospel jongo Lucas kumjuru ha ka gospel jongo Yohanes bahabang ipet binia ngin stang banyo iya ka maulen nai ka bau Jesu buri hakama jangi bandups ngawutu iya ka jingkordor jang ka Eucharist bakui haleluya habapis ngawutu ya ka ne pin stang banong hadu katno nga kensting ya ka Holy Eucharist man gasni hadu katno ngalas tang ban perkat kalabyang ro lada ngam late mas namaru Jesu la penim ya nga halorulum Calvary ngin stang ban penbe ya ka jimba kala jongi lada pis ngabha ya ka bau Jesu lele ladang ipet ha ka gospel jongo Marcos ngila ban yo i u Jesu ula penkre komno nagabenda ka Eucharist bakoy ha ka gospel jongo Marcos ka bakatsao ngipule komne haba ki apostol kilawan kili yaw Jesu kumne gospel jongo Marcos katsao kadar hakas ngi banning kong jonga jingkawai
upu kelam tiat. Jingkawai upu kelam tiat. Hagas ngi banyingkong jong ke jingkawai upu kelam tiat. Ni sautu kaya jimur jong upu kelam tiat. Itip haba uble ulapa shipu tileki kelam halor ka ri Egypt bakindo pelai dia upai di Israel na Egypt uble ulapa katno tileki kelam shipu tileki kelam. Yes or no? Ya ka kelam ba shipu kalong ayu jimpenyap ukun lamborot but ka jingsen rate ya ka snam jong ukun lamborot ha ka shokod ying jong man laki ying pai di Israel man laki nong Israel kide ben sen rate ya ka snam jong ukun lamborot balong gadak jimpenim yaki nangda ngitip haba uble ulale kanega kam uparo ula pelai iau pai di Israel na Egypt. Minda ngidon kamban peit hangne ujisu penmenda ya kata ka jingkawai meet kabala urlong ha ka jingim jongke pai di Israel kum ka dak ka shin jongka jingpelai tim kata ka jingkawai meet kalong ka ba kongsan ha ka jingim jongke pai di Israel namar bale kade ha kata ka meet ublay ula pelailud yaki na ri Egypt na ka jinglong meraw. Hallelujah. Hallelujah. Ngabha nga persyamban pensautu yapi bat videven ngabro. Wat non peit yano peit tang yanga ki bri ki wan ki late na peit yaki peit tang yanga ngabha. Lara pe do connection pinumyo. Hallelujah. Hallelujah. Teminda hangne ki apostol kilawan hakas ngi baningko minta pideven sautu dakawai pat kapang ki Jew ki pelong ya ka jingkawai Passover Pascha ha ubanai ayu ha ubanai Nisan don ubanai Nisan don ka jingkam kein jongi kumbangi kein January February March kum da ter makiru ki don ubanai pada ubanai Nisan ulong ubanai jongka jingim bariu balai jongki jinglenium bakandang tam kadeha uni ubanai Nisan ki pelong ya ka jingkawai Pascha but ha kene ka jingkawai Pascha ki pelong ha kasngi katsau bakatsau ke nadu shi tarik hadu katsau tarik haba poy ya kasngi katsau tarik jong ubanai Nisan baki Jew ki penyap ya ukun lamborot. Ki penyap ukun lamborot hagas ngi kabakat sau jong ubanai Nisan. Ladapim sautu ubanai Nisan. Chuong Nisan kaneka deka jingkein jogi paiju. Nangda hagas ngi katsau ki ju mangit tliu ing ju kideben penyap uwai ukun lamborot. Kumgadak jingkan mau nadu kata kapor. Kila penyabru ya ukun lamborot haka ukun lamborot beningkong balayap haka jingim jongiju kade haka katsau tarik jong benai Nisan. Bad ki penkare kumno nagabinda kane kasngi kawai Pascha ki penkare upu kelam tia. Kide ben venglod baro ki tiat naking jongki. Kimde bandon kinu kini kipu balakle tiat kibam upu kelem tiat kabamotayu ya minda kumnongi betai kelem tiat kabamot kelem pop kelem kano ka jingsni upu kelem tiat haka jingim jongi kabamot ka jingim kelem le pop im kui nakata daw ngi auto ngi deven plahai ki pop ngi deven pen kui di alade kane kalonga ayong ngi baru ki korostan ki tur shaki mane ben pen kui dia ka jingim jongi da ka ba plahai ki pop ka ba mur ngi dam pen kare naga benda upu kalem tiat ngi dam pen kare naga benda ka donut kalem le pop. Hallelujah. On jam. Hallelujah. Teminda ki apostol kilawan kille Yesu
ngin pinkresano kiong wanno kumno kangno mekwa ngin late pinkre yaga jingawai paska. Hangno mekwa bangin late pinkre yaga jingawai paska. Kani kalanga jingkali kaba ki apostol kelakali ngin sayos ngo yaga nega jingkali ha kini ki tayo bakuit kambun sin kini ki jingkali. Hangno mekwa bangin late pinkre yaga jingawai paska. Kabamud ujisu kumuju mauru udeben pendep yaga jingawai paska. Henry ujisu la pinkre bhana ka binta kane ka jingawai. Omde kumba pinkre kino kiying Ju Henry ulapet binia. Bad nagabinda jongi nagabinda ki Ju hakas ngi kabashipo. Ngalaong hakas ngi kabakatsau kin peniap ukun lamborot. Nagabinda ban peniap ukun lamborot kide ban lekom no haladang ipet naka kitab Exodus kaba kadar. Kitab Exodus kadar kabatai kumno ju udeben penkare ukon lamborot. Kadar ni puli kumne kabasan. Exodus, kitab Exodus, pila ada pikwa pila ben shim Bible labu hangdo nagabinda jombi pila ben lakito gibenang pila ben shim but pila ben pe. Lengom das ngap ya ngap. Kadar san kumno ngideben penkare ukon lamborot. Kaktin ublay ka ong ukun lambro jompi ude banlong ubatlem ushinrang uba lashisnem garita shinrang uba shisnem garita pila banshim yau naki lambrot ne naki blang piri yau hadu kasngi bakatsaw jongene ubanay Kia ban shim ya ukon lamborot, kide ban jirlupa, but kide ban ri yau, hadu kasngi hadu kasngi kabakat sao jong ini ubanay. Ubanay ayu? Banay nisan. Nangda, tat enda baro langipait Israel kin ya penyap yala ki blang janmit. Ki penyap ya kini ki blang janmit. Mano, bade ban penyap? Baru ki Israel, baru ki kon Israel. Kabamut malekit liu ying. Ki deben peniap ki blang, ki lambrot balajit kerpang, ki lambrot bakumno kalem kano ka pop. Kabamut upu kalem tiat kabamut kalem pop. Ujisu ulam bakumno, hato don pop hav jisu. Don pop how jisu te hangne ukon lamborotru ulong ubatalem ujisuru ulong ubatalem bad ujisu ulapen kare nginsa hadin shitayo artayo nginsa stamban rung hakatayo bakuin but nit rung hakaba pen kare nagabenda kasngi utrais tatalai sngi utrais latalai kalonga sngi kaba shipo Larangi kain yakum kita ki ubanai jongi ju sngi utrais latalai kalonga sngi ayu sngi bashipo kideban bu ya uni ukon lamborod hadu kasngi bakatsau bad ki pinkare kumne bad ki bu haying Sautuniam ki bu haying te ujisu mangi ju ha kasngi kabashipo ki leitit ukon lamborot hakas ngi ayu kiletit lada kimdon haying lada don ki bari haying nagabinda ka paska kiribha ki sumarva lada yojia kimdon ukon lamborot kya banle kumno kileisha ka temple namar bale kileisha ka temple namar ha ka temple ki sadusi kilongi jahit lindo ki penyat pat ki pet yakini ki kon lamborot nagabinda ki ju kibu Yaki lambrot balabu daki sadusi kilongi lambrot kilong batalem kalem don kano ka jingtona te bon sin kiju na keleng ki wantur shaka Jerusalem manusnem haka por jingkawai paska kira arta drangad baki ukon lambrot batalem Henry haba ki wan penny hakamat ki lindo ki sadusi kilongi chalak bha kilong ki bakamai nakata jisu la be yaki lamborot yaki sim ki do baro naka temple ki penyai business kango
ki sadusi haba ki kunju ki wana jingai dakabara lamberot ubala sumar bha baro shisnem ban kinia haka temple haba 1.7 penny kilindo ki ongumno o pet uni ukun lamberot jompi umbiang udon ki dak bam yahab don ki jimong hakamen ki sniu jongu kam yahab te pihaban tit no dawai pat lamborot kikilikum no ngintit lei shato hanta hakata jaka ki di lamborot to pilaitit ki lamborot jong no jong kini ki sadusi te haba ki lei shato ki pan shipo sha ka dor lada lamborot kun lamborot o shong dor shumudur sanbu tengga kin saong san spa tengga kisan spatengka kabamut kaneka long nakataka daw jisu la dombitar haba ula wan shaka temple pilaban yo I hakiniki hanadu ka shipos hadu ka sngi ba shipo jong banai nisan hadu katsau tarik ujisu man la ka sngi ula le shaka temple haba ula shitin ula leit ula lekum no ula yo I kibru kila bobon ki sim ki do ki kilamborot ulas ngaudam namarula yo I kine ki brio ki kamai pesa bad ula beno ya ki barona ka temple ngi yo I kane udam pindam ya ki ju bat ki sadusi knampakin pin koloina pen yap yau satu ni udang le kane bar kane kalonga jimpen kre jongu jisu ban yap kum ukun lamborot batalan teminda kine ki baro ki pai di Israel Kide bandon lamborod hakakti jongi hakasngi ayu hakasngi shipo wat ki buhaying hado kasngi katsau badu jisu ulaleisha ka temple ujisu ulaleisha Jerusalem ban peni yalade hakilindo hakasngi ayu hakabashong halrukada ulapoisha Jerusalem ban peni yalade ngalong ukon lamborod batalem peitianga ulapeni hagas ngi ayu lapeni hagas ngi utrai satlai kata kamot kalong ngi bakatno ngi bashipo kumbale manle ki ju namar ka Jerusalem baro ka dap da ki ju hagas ngi bashipo nakata ka daw habaw jisu la rung ha ka Jerusalem ha ka ba shong halru kada bon ki buriyu kadap ki buriyu ha Jerusalem bat ki la ruai hosana da ka jingshirhem namar ki perkat une ulong usem bawan ban wengno ya ki Roman ki jingsan char jong Roman ha ka ri Israel kila perta baro daki lakngut ki ju kila penbana ba ozana ha uble ha ozana ha jisu haleluya soto neklam soto karne vela soto taminda kane kade kam jisu la pen kare yala de ujisuru ulalait ban peni yalade hakas ngi utrai satlai kata kamod habangi baro ngi pen kare nagabinda kas ngi utrai satlai kai ga jimmot ngiru ngi leisha ka temple ban penitu yalade ngaru ngalong ukun lamborot bayatreilang badu nongap lamborot bad ngaru ngalong ubakumno ngade banlong bakumno ude banlong ba telem Batalem. Kani kadege jimbot omde shura ya kasngi se kaslatlai bad ni shoes kamen ngala yo slatlai omde komda ngala leit peni yalade ngala leit peni tu yalade ha uble ha kasngi utrai slatlai kumba ujisu ulale haleluya bale yo jimbot jong kasngi utrai slatlai ngi baro ngi leisha yemane ban peni tu yalade banlong ki langkinia rengkat badu jisu banlong ki langkinia bandon lang bat ujisu haka jingim jongi nangda ujisu nadus ngi utrai slatlai ha kata gasngi baro ke pai ju kela ruai hozana hadus ngi pale ujisu dangle ayu ujisu udang pen kare yalade kumba ki ju ki bu ya ki lamborot ap kata gasngi katsau ban penni ap ya ukun lamborot ujisu la pen kare yalade man gasngi ulaleisha ka temple man kasngi ula yakandu yaki ju ula pen kare ula pennitu yalade bad ha kata ka jin pennitu udang pen kare shi pen kare ba kini ki ju kini ki piracy kini ki sadusi kini ben sngodom yau kini ben kinno yau kini ben wadaw yau ban peniap yau te ula keren ula yatai ni abad kitenteng ula keren
ula keren percaya kita tenteng kenam bakin senang dom cucu yau ula le kanang namar ula sauto une ngalong ukun lamborot batalem kide ben peniap yanga ben penurlong ya ka jinto bakoi tena kata kada ula beyaki na ka temple ula sna ka shabut badula beyaki ula keren ya taini abat ki ju habaki wan kirli kino ki jingkirli habaki wan kirli hatongi don kampensio ya ka tax ya ka kuna shaka temple jisula ong pe pi ong kumno balay pikwa ban le kumda ula ya taini ya ula penin niya batki bad bon sin kane ka de dur ujisula penkre nagabinta ka jingkawai paska rengat batki apostol minda haba ujisu ula jubab da ka basautu ya ka nongrim jongane haba ki apostol kiglip hangno piko aban penkre ujisu shimla ong ho kile sha kata ki ying jong kata ka maria ne kata ki ying jong markus ha kata ka ying badon number arpulai ne ha kata ka line marjan ying jong utau briu ujisu shimla kadau ya ki ying ha ka ba pin sautu shai kadar yaki kumno ujisu la penyetu ka jakka ban penkre nagabenda ka paska ujisu la kumno ujisu la ong ha ka ospa jong markus kaba ngalapule min dan ujisu ong kumno pilet shah kata ka jaka but pinsa yo I kumno kilay siya post nong pinlam ya ubryo babashik kiu ka kumno jisuang kilay ta kasnong pinsa yo I uwe ubryo barashik kiu ka bale jisuang kumne shik kiu ka uwe ubryo barashik kiu ka ha Jerusalem mano ba siya itra man step pitip ha Israel mano ba itra mano ba siya itra kasi hills mano ba mano ba siya kinday na sinrang kinday ba sinrang kambun sinrang ro kilay itra yes or no Henry ha Jerusalem ha Israel mano ba siya itra kinte mano ba kinte na katagadaang ipuli ha ka kospa jong yanis habaw jisu usyong ha ka pukri jong Jacob kawan kaway ka kinte ban tong mano ba tong kinte ka Jerusalem ha Israel ngimyoyi sinrang kiraum kisinrang kim raum Henry hangne mano ba ujisu ang kumno kilay siya katagasnang pinyoy uway ubryo bara ya ka kiu uway usinrang lada ujisu ang kilay siya katagasnang pinyoy kaway ka kinday ka kadon kadarngut ki kinday hamin step baraum yano winkili so duniyam Henry minda ha Jerusalem mano ba tang uway ubryo kabasuk ya ki apostol ban lapya uni ubryo lada ujisu ang kilay pinyoy kinday ki don kadar sipo sanbongut ki kinday ki yano winkili de mapine pen karaya ka jakana ga benda jongi ki deben kirli man ki kinday ki bakilap haka lindi minda ki apostol ki suk ban kirli namar bale tang uway ubryo ra kane kalanggadak mano ba pen karaya ni ubryo kata kamot mano ba pen karaya ni ubryo ban raum mano ba pen karay ong mano bala pabu ne ubryo hangne ong jam ujisu hi ula yakren badu ne ubryo ko ba ha kata ka por ngaba banwan yang no ha kane kasnong da kabara ki so duniyam kabamot nagabinda ka jingkawai paska kaba ujisu la pulong ha ka kamera neng mano badon ka jingang nod ujisu hi udon ka jingang nod ba ude ban pinda payo ya ka jingkawai paska hangno ha ulum Calvary ne ha ka kamera neng ulakwa siya ulakwa ya ka jingkawai paska rengkat baki apostol ha ka kamera neng te nagabinda ka ne ujisu ulapa ubryo lupa balay ujisu ulalekum ne pibaro pilaban jubab pibaro pilang bastard
pide ben jubab yanga bale u Jesu ulapayang uni ubriyu da kabara ya kakiu namar bale lada u Jesu ong ya u Petrus badu Yanis ko Petrus ko Yanis marjan ying jong ka kongkong kadon kawe ke ying ka ba armela pilei shato pinkare mano ben yusngo yakane mano ben yusngo u Judas un yusngo u Judas u aptap ban shetkala u Jesu minta uku aban tip hangno Jesu in perlong yaka jingkawai paska unle kumno shisundon unle shakiramba lindo uang paid u Jesu rengkat badngi baro kadar mud u mud ban perlong yaka jingkawai paska ha ke ying jong marjan ying jong kongkong tasawan mo hangdu pisuk ban kem yau sotuni em u Jesu shimkwa ba ki apostol baro kintip namaru Jesu tip don hapadeng jongki uwei ulong nong shet kala lada ki rambal indo ki wan ban kem ya u Jesu shuaban pendep yakane ka jinkawai u Jesu ngawuto ba ka jinkinia jongu kambat urlong satya bale u Jesu u shashitam hal or ka dembana bale u Jesu u shayap hal or ka dembana haulum Calvary kalong ban pinmenta ya ka Eucharist bakui satuniam te lada kilindo kitib u Jesu dang shang ha ka kamera neng kinsawan ban kem yahu bad shim lala ban pindep ya ka jingseng ya ka Eucharist bakui bad u Jesu shim kwa ban jia te nagabinda kane u Jesu la tung ya uwe ubriyo uba mano rubam tib tang haba ki apostol kila yakendo yawu hallelujah pis ngapne pis autoni yam ya kenia jonga pela autoni yam pela auto ngalakwa ban peni happy ba u Jesu la trang dik ban penur long ayu chua ba unyap ula trang dik bang ide bandon ga holy Eucharist u Jesu la trang dik ba ude ban seng ya ka Eucharist ba koin shua ba unyap na kata kadao ula buri ya kine baro na ke apostol baru ula penkre jar ya ka jaka ula penkre ya ki buriu ba omdon batip shano kin perlong ya ka jingkawai paska rengkat ba ki apostol kane kalong ka jingtrang jongu Jesu kane kalong ka jingkwa jongu Jesu de nagabinda kane u Jesu lawan sha kane ka parte banle ayu nagabinda ayu banseng ya ka Eucharist bakui ba undup don barabor bat ni bangindup yo bam bangindup ngau kadang ha ka mensiam klem da seng ya kane ladang yong kalabyang ya ka jingkinia jongu Jesu hawlum Calvary ka jingim jongi ki kristan kanselom blem namar ngim don manna batimai banbam hallelujah namar ngilong ayu ngilong pilgrim bayai cha beneng haka jingyai lindi jongi ki pilgrim minda ngidon kam ayu ngidon kam manna banbam kumbala bam yakipai di Israel haka rikenja kumbasau posngi haka jingim jongi vei pai vei ngilaban im haka ne ka parte but ngilaban poi shabeneng ladatang ladang ngidon manna klem manna nginum poi shabeneng klem manna nginum poi shabeneng te mano balong manna u Jesu gi ulong manna wadula penkre ya kane ka manna ha kane ka kamera neng nakata ka daw kamera neng kalong ka ba kongsan ka jingkawai paska ka balong ka ba kongsan bad ladangi ong tang ka jingkinia u Jesu halorulum Calvary kalabyang ban penim yangi kambat kut namar ka jingkinia ka ba u Jesu ulale haulum Calvary kalastang nang no kalastang na ka kamera neng kalastang nang no na kamera neng omde tanga jingkinia marwe haulum Calvary henre kalastang nadu kamera neng nadu ka Eucharist bakuit baula seng yaro yautrai hallelujah hallelujah nangdam ki apostol kadba kidang
kili yakane ke jingkeli pideben sautu ba ka jingim jongi ju ha ka katsa utarik habanga on katsa utarik ha ka jingim jongi ju don artiliki calendar ki kein artiliki calendar katnotili calendar artili calendar kawe ka calendar ba board daki non Galilia ka board kawe ka calendar bad ki Parisi bad baro ke Sadusi ki board kawe pat ka calendar jonga temple naha kane ka calendar kadon jingya per kindiyat nagabinda ka calendar jonga temple kasni baki peniap ya ukon lamborot kalong sni todi ha ka calendar jongi temple kabaki board ya ki Parisi bad Sadusi kalong ka sni peniap ya ukon lamborot kalong hakasngi katsan nagabinda ki calendar jongi non Galili kasni peniap ya ukon lamborot kalong sngi ba katsau kalong sngi pale don ge jingya per sngi pale bad sngi todi te ki ju kila board kamda me ya ki Parisi ki board ayu calendar jonge temple bad ukon lamborot udeben yap hakasngi toding Henry ujisu ude nangno nakatay na yu Galilea ujisu ude nong Galilea ki apostol ru ki de nong Galilea kila board ya ka calendar jongi nong Galilea kabamod hakas ngi ayu ki de ben perlong ya ka jingawai paska sngi pale ki ju pat sngi todi ban nangda kawai pat ka bindas ngap bha kabanga ki kai kumne pinsa shai kadar halor bongi jingkol mar jimmud halor ka rukam jisumi pad halor ka sngi kabalai baro pinsa sotu mindaga sngi nga pinshai nadong shadong namba pindon kano ka jingkol mar jimmud halor kini ki sngi baro ka rukam mangi ke nangda ki ju ki kein ya ka sngi omde kumba kein mangi minda ni kein kumno ni kein sngi nadu hindri beje min step yes or no Henry baje min step hadu Henry baje min step hakasngi utrai kalong shisngi arpo sau kanda Henry ki ju part ki kensngi onde naka Henry baje min step ki kensngi nadu Henry baje janmit kasngi jongi ju kistang nadu kadna baje Henry PM onde Henry AM nagavinda jongi kisngi kadang kistangum no Henry AM nagabinda ki ju Hinriu PM janmi kabamot haba ngi kein Henry baje janmit kasngi lastang Henry baje janmit sngi pale hadu Henry baje janmit sngi toding kalong shi sngi snap wadnum yotia Henry baje janmit sngi pale hadu Henry baje janmit sngi toding kalong ayu She sngi onde ar sngi she sngi nangda Henry baje janmit hadu Henry baje janmit sngi saijain kasngi ayu ong sngi ba ar Henry baje janmit sngi toding hadu Henry baje janmit sngi saijain kalong kasngi kadno sngi ba ar Nadu Henry baje janmi sngi saijain hadu Henry baje min step kalong sngi bakadno sngi balai tu jisu lami pat haga sngi ayu sngi balai omron minta pide ben sautu omde ben kein kumba kein mangi mo wadnum kein kumba kein mangi namar ngilong nong India kilong nong ju don ge jingya per minda baro lese don gibri ki kili balai pikein sngi balai hangno sngi balai uji sulami pat haga sngi balai pishuk tok yangi klam tok kane ka deka jing shisha bala urlong haga jingim jongi ju omde haga jingim India to wadnum sauto bakala ne jingim jong America ne mano ju ka don jingya per ya ka rukam kein ya ki calendar ya roya utrai la sauto ne la sauto ni baro la sauto nangda sakawi pat kabinda haka katsau tarik manle ki ju haka katsau tarik manle ki ju kamda me ki nong Galilia namar pideben step ha Jerusalem haka sngi paska nadu shippo tarik
kidon komba arpu lak ngut ki ju kiwan ban rake ya ka sngi kawai namar ki ju kimla ban rake sngi kawai paska hala ki jongi nong jongi kide ban man shano kide ban man poi shano sha Jerusalem nangda hala ki jongi inga semla shumudur kumbalong ki inga sen jongi ki kon kasi lese pidon shipu ngod ha ki inga sem ime ipa bada prangut ki kon baro ki kain lang kalong shipongud hakane ka dor manle ki ying ki de bandon uwe lamboro kabamod ha manus nem ha Jerusalem ki shayad peniya kumba 8,90,000 tilli ki lamboro kadno kumba malumala kalaban long tam kalaban long kam tam katkum ka historian jongi ju ki ong kumba 8,90,000 tilli ki lamborot la peniap manus nem ha Jerusalem pelaban mudur kam da suk ben peniap 8,90,000 tilli ki lamborot ha poshisngi te kibu arsngi kabamot katkum ka calendar ngalawang don artili ki calendar te don ki bas tang ban peniap ye ki nong kalilia ki lamborot vanra na ki nong kalilia ha kasngi katsaw baat kumjuru ya ki nong ju ki badon ha judaya kinwan it ya ki lamborot ha kasngi todi namar ki lindo kimla ban penda bi ki kam mano bade ben peniap kilindo manle kilindo but ki ong don like kin hun kilindo ki bayang line ha Jerusalem temple like kin hun kilindo ki bakindup laipo kabamut kindaipo ngot kilindo ki yang line kumne te kibri ki vanra ka lamboro kinai ya ulindo un krai kli ya ulambro nangda un pasno nangda kinlum ya kal dabor ha ka dabor ya ka snam but kin senrate no ya ka snam jong ita ke lamborot ha ki jat jonga duan kane ka deg dur te kawe ke liang kidang pas ya ka dabor ke batli kawe ke liang kidang pas ya ka dabor badap daka snam nangda kidang pas ru artat ya ke lamborot balade peniap te kilindo henda lade krai kli to lindo weipat un shim ya unnar bada un peniang un pendrung uwe nar nadu kli ha ki jat jonguta ulamborot nangda kin sabu da kawe pat kenar ha ka jing penkiang pendrung kumne ladangi peit ya kita ki lamborot bala peniang ya kine ki arteli ki nar ladangi peit badla mudur pilaban yoyi dimbana manle ki lamborot kiyang kasanar pana ha ka dimbana kane kalanga dor jong malle ki lamborot badangai shaka ding kadon ke ding kide ban sang ya kita ki lamborot enda ladep sang kito ki bri ki lawanra ya ki lamborot kin leit shimno kata ka lamborot balasang kin leit shaying ban pen kara ya ka paska omde haying ki sang ya ka kitang ya ka lamborot henre ha ka temple kane kata ka mod kane ke lamborot balade peniam la krai kli balarung yakinar haka bayang bad haka jimpin kiyang kilong kum dimbana kumba sanarpana kata ka mod kaya ka jinglenium ka bapulong hamdo haka temple jinginia kaya ka jinglenium ongjam Jinginia, manlaki lindo ki pulong jinginia, halo ruwe pa uwe ki lamborot balawanrada ki broyu. Kadba hanga ladade manga ngaleisha ke temple banaiti ya ulamborot enda ladep jinginia enda ladep tang ngaleishim ya kita ki lamborot balasang nganra hakati jonga kumbale u Petrus badu yanis kila late IT kila ra shaying kidang ra ayu kini kilong ki lamborot bala kinia. Kaya gani lamborot balakinia ya ka met ya ka do jonga lamborot balakinia kira shaying ben perlong jingawai paska haleluya so tuniem tisngabhanem kade ben rungba ban do pinro ya ka jinge jombi ha ka yukerish bakoi kabamod manlaki lamborot kilong langkinia but enda ladep kinia kira ya ka do jongini ki lamborot shaying ban perlong ya ka jingkawai paska hala ki jongying ju haleluya nanda minda mdur katno beje kistang ban perlong ya ka ne ka jingkinia
Lai baje kipoi shaka temple. Lai baje kipoi shaka temple. Lai baje nosni ulamborot beningong unyap haka Jerusalem temple. Hallelujah. Lai baje nosni tik ulamborot beningong unyap haka Jerusalem temple. Karena baje uji sulayap. Karena baje lai baje uji su ulayap. Minta pis untuk ke lai baje. Satu ni kane kade ka por bau lamborot beningkong hapadeng arlak sanbo hajar ngut ki lamborot u lamborot beningkong mano ba poi hatong imtip. Satu ni let's say lobandon ke ba poi lupa yang lain namar ke aban yang lain bajrong namar mudur ken ar hajar sanbo hajar tili ki lamborot deben keloni apte ki bri ki yang lain ban ya kendu kini ki lindo ki ba karai kli bat ki pendap ya ka jingle ni am jingkinia te kane kade ka do rukam baki apostol ru kila yang kila peit kila yo ki lindo kile kumno ki sinrait kumno ya ka snam ha ki jat jang kaduan kadupat nang da kira da ka jingriu balai bat kilawan bu hangno kane ke lamborot hadin baladef sang ha ka kamera neng hangno kilabu ha ka kamera neng don ka mij bala pen kare bat kadon katno tiliki shuki hangdo saudong jong kane ka mij katno tiliki shuki gidon kadlai tiliki shuki kadar ngot ki apostol badu jisu kin shong bam ya ka jingawai paska ha ka ta ka mij donayo upu klantia kidon ki kado jongine ki lamborot balasang kidon ka wine ha south tiliki kuri kadno tiliki kuri south tiliki kuri kibu south tiliki kuri bad kidon ki slab ketang bad don bun ki ke baharo ha kata ka mij yaro yo trai nangda hamal ki ying jongi ju ha kas ni paska ukinna baritam un kelli yaka jingkelli hau u klidu jongkeying kin kelli ki jingkelli pa baleng ishong kumne baleng ilekum kaneka li jingle niam bale hakata ka poru pa jongkeying un jubab ya kun pet kaneka de ka dur ba kipat menjongi kila lai loy naka jinglom rau hari Egypt haba hublay ula bataban penyabu kon lambaron badban senrate iya kasnam jong kon lambaron haka shokoding ladangi puli naka ngap wadnum pe shanoru ngap yanga bad pe yanga bad haba la pendalare penyap ya ukon lambaron upa jong kiying unlum yakas nam haka dabor badu unshim yaka ding ayu kishim unwi haka snam badun sinre haka shokod ing badbaro arliang jonga shokod ing sinre yaka snam haka shokod ing nangda bad kinsa haba pilaban mudur haba upa jonging ushim kaya kata utau ding ayu uvi ya udau ding ayu hisop ding ayu hisop vi ya ka ding hisop nang dawan sinrei shaka kli jong shokod baro arliang endah la sinrei ya ka snam haka shokod ing bad kli jongi shokot bad baro kai kaman saja kasnam kan sastam bantu suki esorno kasnam bantu nang do she drop na baro arliang jong gedingru kan stam bantu habangi peit ya jisu balasan arpanang yo yayu baro shirin yang jongu kala dab da kasnam ka jaw snam na ka mejongu esorno kadenem de
Kane kalong ka jimpin wandur baro na dong syadong bajia ha ka jingim jongi ju ha ka por bakila pelong ya ka jingkawai pas ka baningong kabalong ga daka shinjong ga jinglai lu jongi. Hallelujah. Hallelujah. Minda haba ujisu shong ujisu ula jubab kumno minda mano bade klidu jongane ka kinhun kadlaingut de ujisu ha ka jingim jongi mangi ju udai uppa uba kam temen uba long ulong uba klidu jong kata kaying un batai kane kalong jingkan mau kane kalong ayu jingkan mau haba uni uju ushom mindausnem udur mindausnem 6000 arpo hinriu uju rengat bat ki kon gikti ushong ban pelong ya ke jingkawai mindauru ki pelong sotuniam ki pelong bat ki kun kin keli ya kane ke jingkeli un ngom no o kane kada ke jingkan mau yid katnos nem shua Lai hajar sans pas ne me Yeshua. Mindar kiong kumno kane kalonga jingkan mau. Ngile ya kane ban ken mau ya ke rukam ublay upalay lud yangi. Mindau Jisu ula syong rengat baki apostol ula shim ya upu ula shim ya ka wine ya ka kuri badam da ka wine uang kumno kane kalonga medjonga kane kalonga snam jonga le ya kane ban ken mau yanga ujisu ong minda omdeshu kumba ong ita uju kane kalonga jingan ma memory haka jaka banong kane kalonga memory ujisu ong le ya kane kumga memory jonga le ya kane kumga memory jonga omdeshu memory jonga paska jongi ju henry ujisu ong kumno kane kalonga jutang batimai omdeshu jutang barim pinle ayu jutang batimai minda ka memory la pingala minshua ki memory jongi ka poisano ha kata gasngi baki ju kila sindre dia gasnam halo shokoding bat kila bam stet ya kado basang jong lamborot bat ki on kane kade ka memory jongi kane ka longa jingle jonga jingen mau kumno blay la peni mentre jisu padong kumno le ya kane bankan mau yanga omdeshu kata ka jingkan mau barim kala kot menda ujisu yalam yangi syakawai pat ka jingkan mau kata ka jingkan mau ayu karukam upenim yangi naka jinglom rao jong ka pop kata ka mod ko himmen ko para habang isyong ban shimmenda ya ka mas bakuin ngidi ben sotu kane ka mas bakuin kabang ipelong omde la tau star da kino ki lindo ne tau star da kino ki bishop ne tau star da kino ki pop kumba ong bun beriu henre mano batau star mano ujisu hi hallelujah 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 te ujisu hi utau stad ya ka jingim jongi ha ka ne ka dor badu jisu trang dik bakade ben urlo badu la pelong secret ya ka ne ka jingjia baro kenamba kiramba lindo kinum syakam ya ushua ban pendap ya kane kalong kane ka penshisha hangi bahadu katno utrang ban pelong yu kirish bakui bakanai kanang yai beteng haka jingim jongi hadu bangin da poisha beneng hallelujah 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 ko himmen ko para ka yu kirish bakui kalong ga jutang batimai naga daga daw ladangi pule naka gospel jong Lukas ka ba arpo arpo Jisuong kumjuru yanda labam ulai haki ya kakuri udaong kane kakuri kalong ke jutang batimai hakas nam jonga kane kakuri kalong ke jutang batimai hakas nam jonga omdeshu jutang barim ayu snam jong ukon lamborot jutang batimai ayu snam jong Jesus Christ. Tena kata kata Jesus ang kane kakuri kalong ke jutang batimai hakas nam jonga ya kaba yan sa pinmi nagabinda jombi.
Yakaba ensa pinmi. Yensa pinmi. Uji suang gomno? Uji suang gomno? Yensa pinmi. Kadba uji su shambam baki apostol hato kala pinmi. Hato kala pinmi. Hato kala mi. Ong. Kambat mi. Hakataka poru Jesu umpadiap. Santo nim. Henry uji suang ensa pinmi. Ensa pinmi siya no? Siya ulum Calvary. Henry minda hakaba siyang rengat baki apostol haka kamaraneng hasaudong jongka jingkawai mi uji suang ensa mi. Henry kane kalonga snam. Hatodon ki apostol kirli kumno uji su piyong kane kalonga snam. Hadu minda pimpadiap. Pidang syong hakama jongi, Henry piyong kane kadeka snam jombi, kan kumno kane ka kuri kalaban long snam, omdoni veru bakali, wadiau nongshet kala, ujuda suru, shimla kali au jisu pitok yangi, hataula shimla namar, baro ki apostol ke lang ngei, lada jisu, ye ka urlang bay. Hallelujah. So dunia, understood? Jisu lang kane ka long ka snam jonga, peit kane ka kuri, kadab daka, snam jonga baro ki apostol kiyong amen kiyong gumno amen Judas ruang gumno amen kabamut uji sumpa diap syuaban diap udang terua ya ka kuri badap da ka snam jongu baro kila di bat kila ong amen ngipediang ya kamet kabamut uji su ong kumno sisin ba ulayap umlaban sengshu ya kane Hadin ba ulayap, banong ya kene ka kandin ya ki apostol. Yes or no? Shisin ulayap, banong, peit kane ka lang ka kuri ba dap ka snam jonga, shim ba to di, banong. Ban shim ya upu ba duang, peit kane ka lang ka med jonga, shim ba tabam, jis banong. Henry shua banyab, ula kod ya ki apostol, ba duang, kane kade banjia, kum ga jingkan mau, jonga jingsha shitom, jonga. Kabamod, ya kabala jia haka kamaraneng kayay beteng hadu lum Calvary minne ngala ong yapi kasngi jongi ju kistang kadno beje Henry beje janmit kane ka jingkawai mit kalastang hadin Henry beje hadin kane ujisu laddi lai south ngala ong kadno tiliki kuri don south tiliki kuri don kadno tiliki kuri kiladi Kila di tang lai tiliki kuri. Shua banlay shawulum shakak per gatsamani kila di tang lai tiliki kuri. Kuri sanctification, kuri deliverance, bada kuri redemption. Lai tiliki kuri. Don south tiliki kuri basaw kalong kuri jingaingu, kuri yaro. Kuri cup of praise, cup of acceptance. Cup of thanksgiving haka farengyo ngan pen kalaya kene sya kaktin kasi kakuri jongka jimpen kantang kuri jongka jimpelai luin kuri jongka jingsius pa kuri jongka jingero karena tuliki kuri south tuliki kuri jongka jimpen kantang haba uble haka kitab Exodus Hinriyu kakadau syapangkane uble upen kantang ya kiju ya Israel lembah ke kelam kawe hadin kawe pat ke kelang uble udang pelai lud ya ki nangda dam lembah ka kelam bashipo uble ula pelai lud ya ki bad ya kasnam jongi lamborot bala play kalonga jingsius pa yaki kiju so tuniam nakata daw kine kabamot kamas bakoy kama hapdeng kine laitili kuri ngawang sautili ki kuri don kasur kuri basaw jisum shimla di bati apostol henry kila late no shak per gatsamani hapdeng kine laitili ki kuri kabaw jisu la di rengat bati apostol kino ki kuri kilonga kuri balaseng yaki yukirish bakoy kuri penkentang kuri jimpelai lud kuri jingsius pa hapdeng kine laitili ki kuri kino ki kuri kilong kadakashin jonga yukirish bakoy kuri balai kaya kata kuri jingsius pa ha kata ka kuri ujisu ulashim ya ka kuri badap dakas nam wong
kane kalongas nam jonga ya ro ya utrai nang da hadin kane ka jingkawai jongi ju ki pindap tang lada ki pindap ru ya ka kuri basau ngan sadi kumne ban pin khoi ro ka sindu jonga kane kalong ayu kuri basau uji sum simladi uji suang ngandi ya kane ka wain tat hadu banda pindap ya ki bar nang da uji su dan ha ka ketper get samini ula duai kumno kopa la duai kumno hangdo piyoi biang sapangane ka kuri basau ka ba umbaddi ula duai kumno kopa lada memon shimno ya kane ka kuri nanga kastam palat bandi kane ka kuri kai kata kuri jongga jingsha shitam kuri jongga jingai ngu kuri jongga jingya ro lemba ke jingai ti aka med bagas nam udang pelong yala de kum ga dak kashin jongga jingai ngu ya uble kuri ya ro kuri jimpidiang uble upidiang bada kakti nuble ka ang koppa ha kakti jame ngai ti yala ka mensiam kuri aingu kabamod kabapi pet kum kibri bas ngautu ke jingkawai paska kabalastang ha ka kamera neng kambat kut esor no uji sumpat pin kut namar umpat di ya ke kuri basau ke jing pin kut jong ke jingkawai paska jong mallaki ju kan urlang haba kiladep di ya ke kuri bakat no basau kuri basau ula di shano ladang ipet ha ka gospel jongu yo anis kabakat kindai ngilaban yo i ujisu ong syuakane ngasliang jisu ong gomno ngasliang haba ula ong ngasliang wena kishipai ula via ka serka ha dau hisop badula rano ha ka shindur vi dau ayu dingayu hisop vi ayu ha kipor jongi ju hizop minda ulawi ha ka dauding hisop ularano sha ka shindu jongu ulamat ulaong kaladep kabamot kajingkawai paska jongi kakendup ya kajingkawai bala pullong ha ka kamraneng bat kala pindep janai haulum kalvari kine baro ngalaong Nadu Henry Bajay Janmit, Hadu Henry Bajay Janmit, Jangasngi Toding Kalong, Shisngi, Minda, Ha Kasngi Toding, Kadna Bajay Uji Sulayap, Kadna Bajay Ulayap, Ha Kalai Bajay Uji Sulayap, Ha Kapor, Katkum Gajingain, Jongi Calendar, Jongi Parisi, Bat Kisadusi, Bat Temple, ba mannu mangi lamborot banning gong udayap banyap hakasngi toding karna baje lai baje hakasngi katsan jonganisan nagabinda ki nong galilia hakasngi katsau lai baje baro kane urlong sadunia baro kane urlong ujisu layap katkum gajingain jonga calendar jonga temple lai baje sngi toding kabamod kine ki jingjia kasngi arsngi ne shisngi ka jingkawai mit paska but ka jingya bujisu halurulum calvary kajia shisngi ne arsngi pisauto gumno shisngi ne arsngi namar Henry Baje janmit kastang kan Henry Baje sngi toding janmit kan good yes or no kabamot kajingkawai paska bat kajingyap jisu kalajia haka kajuka sngi omde ar sngi kajuka sngi sautu puson ba ngalabatai nakata ngalabatai minne ya kajukam kein jongi ju sautu baro yo jingtip pila sautu kai ke jingkar dor jong ke yukrish bakuit minda ladang yong ngamkwa ban late mas se layayu ban late mas
ujisu uyap nagabinda jonga haulum Calvary da kawe ka jinginia kabashisin haulum Calvary kabamod pinumpoy siya baneng satu niyam ladapi yang amku amas klem masrung alabaniem klem ka jinginia masrung alabaniem ujisu ang koba kokong pilabakala Pim sautu ieiru yem syapanga jingkin hiya jonga. Hababi pinbe mas nakipor syakipor sale ayu pali ayu ma late mas man gopor pibakala namar jingkin hiya mas kalonga jinga ya kado ujisu haba ujisu la ong ha ka gospel jong yanis ka ba Henryo sanbo wai ter ujisu ang lada pimbam ya ka do jonga ba di ya ka snam jonga pindon jingim bam jikot kibri ki kele buri ayu une ubatarwa ya ka do ban bam ngim kwa ya une ubru kibri kilale jingai na ujisu baro ki sinran jong ujisu kilale jingai ujisu la kot yaki peit wadnum lehit ngan pin kalano kanega jingkali kanega jingikai ladapi mod ban leit wadnum leit baro shonglang ngan pingi ngam kikai kumwei pat ujisum shimlaong ladapi ko ban leit no henre ngam don jimpen kalai ye halor kanega jingikai ladapi bam ya ka do jonga badi ya ka snam jonga pem don jingim bam jikut ujisu laong ujisum shimla pinjem kindiatru nagata ka jingikai shapanga yukirish bakuin hata ujisu la pinjem Yem. Haba ulayoi baro kibriu kumne convention kumbawan convention bongot napdeng jambi. Haba nga hikay kumne piyong padaru hikay bakalangin late no. Haba day kalor ka yukirish bakuin nga nong ladapi leitru kamlele ladapi manru kamlele kane kade ke nongrim jonga jingikay bat ka jingim jongu Kris ujisu ong kumne kibriu kibala late. Abad hadu kadwai don tang kadar ngot ki apostol ujisu pai Petrus ujisu lakli piru bikaban late no namar ba pim sautu ya ka jingi kai jonga piru bi late no namar om don't compromise ha lor ka jingi kai yu kerish bakhui nagabinda jong ujisu om don't compromise bon gibri ki ko ban compromise bon gibri ki ang selayu kalam yu kerish bakhui rung ilaban nim Henry ujisu wong kalam yukirish bakuit pimlaban im. Hallelujah. You understand? Pila sautu niyam. Kalam yukirish bakuit ngimlaban im katkum ga jingle niyam jong ujisu kaptum ga jingle jong ujisu katkum ga jingikai jong ujisu ngimlaban pinjam kindi aturu halor kane ka jingikai halor ka yukirish bakuit ko himmen ko para lada wan baro ka parte banong ngi ki Catholic ngi shule mille kamindoy ayu ban perlong mas kanum laban kataya ngi namar bale kane shisin bangi sautu shai kadar ngimdon kambanar tatinshu lada baro ka parte ka parshaya ngiru halor kane ka nongrim jonga yukirish bakuin ngide ban yaine scam namar klam yukirish bakuin ngimdon jingimshu nagabinda ballong ka yukirish bakuit ken ujisu ulakalalong langkinia halor ka dimbana ban perlong yalade yukirish bakuit ban penai yangi yaka med bakas nam jongu ken ujisu la shayab halor ka dimbana hallelujah sautu niem don bon gibri kis ngauhon tangga jingya seng malumala pideben sautu lada pidon lad hakene ke juk kaba menda haba pidon kali wadnum ngauhon yalade da kaba shimenda yaka jingya seng malumala ha kishnong kitaw jombi maresha ki jakka badon ga mas bakui sautu niem mare ben pediang ya ujisu man ka por lada long man kasngi mare namar kadon ka bor ka ba penjana yangi hamal ki yukirish bakoi wadnum sautu bakala ko himmen ko para kane ka long ka jimmaya jonga jingim jongi ki kristan malle ki kristan ki deben sautu ya kane om tang mangi henre malle ki kristan ki deben sautu
ya ka jing kardor jong ka ne ka jing maya ha ka jingim ka jong ki ngadon bon gi ke ban batai susu henrenga persang ban penling god henrenga kermen bait pela sautu malumala ya kane yes or no pela malumala pela sautu minda pela sautu bale ngi perlong ngi utrai bale ke ngi utrai balang kongzan bale omde ngi sai jain ke ngi ka bau jisu lam mipat banai hangi ya ka met ka bat ka snam ka des ngi utrai omde ngi sai jain ka sabat nakata ka dau jisu la pendim mai ke jutang batim mai ka jingade ka batim mai jisu la wanra lemba ka holy eucharist lemba ka eucharist bakoi lemba ka jingim batim mai te lada ngas kainsting lada nga lesting lada nga ong kalabiang kumnero jisu ong kong kambiang kumne ba kambiang kumne kokun samla kambiang kumne ki pideben im haleluya sautu baro sautu lada pimpat sautu endala poi shaying sasnga biang ya kabanga hikai kandon ha ka youtube pilaban ngabiang pilaban pule ya ka bible pinyade ya kane lada pidon jingar tatine ye sawan ngan sahi kai biang ya pi kane kalonga binda ka ba pideben sautu shai kadar shisin ba pidon ga jing sautu ya kane pinom kelon sausi pinom babe kum babe minda shisin ba pi bahat ya ka bor jong ga eucharist ba kuit pin salong ke ba seiso Dena marbang impat sautu ya kane ke jingkordor jong eucharist bakui ngi kelon bon sin ha ka jingim jongi ko himmen ko para ko kun samla ba yit long ki kun samla jong eucharist bakui ha ka jingim jompi khalam eucharist bakui pimde ban le kan ho ka kam nagata ka daw ki kun samla aba pi rai pi yit samla bat pi rai ban shong pi de ban perkat khalam eucharist bakui omlong shu ban shong lang kalam eucharist bakuit omlong lada pimte ya ka jutang badu jisu ka eucharist bakuit omlong shu lada kum ka ta ka jingshong jombi kanum seizo henry shisin ba pi shong badu jisu ha ka eucharist bakuit pat pi sang ya ka inga sem halar ka eucharist bakuit ka jingim jombi kalonga ba seizo to watnum perkat pi ki kon samla ban shong la ka shong lada pi ir samla yalam baro arngut shaka duan ga dupat ban penskam ya ka jingir jambi bad kane ka jutang batimai omde bad kanoho ka jutang jongane ka pertei kam seiso kam pen seiso ka jingim jambi ka jingim jongi kan seizo haba ni penshong nongrim ya ka jingim jongi halor ka eucharist bakuid tongin duai ha kane ka mas bakuid bangin dup yo jing shai shu now jisu bandup long ki kun balai luit da ka bor jongane ki eucharist pin kraya lade na ka binda kane ki eucharist bakuit da ka basngo tu shai kadar ya kane ka pang